Menteri Berikmi ikatanat social welfare ka sarkar jilla ba polling do hak no parsingi jaga lai tarik jembang arja arpsau ula pentip bakatanat kan penduk no ekasiti ke bala pa Shaki Office Deputy Commissioner West Khasi Hills District but East Khasi Hills District hak arpoi tarik unai tung arja arpo but kedo bakani kasiti kamlong halor ya ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act kat kandai spak nai penyo haba pentip sikilat patai kubor ba polling do uloong kanu ga administrative order kamlong halor ya kanu ga act jong ka parliament ka ying dor bar thau an ka jela lani ya ki autonomous district council uba pol lo pentip bala syemi kani ka rai ha ka jing lang ka bala long men ha ka arpu pratari rempang arja arpu saw uloong ru ba ka jing lang ha ka tiga sngi ka lai kren halor ka jing pen bet ya ka office memorandum ka bala pen mi ha ka khat lai tari ulber arja khat saw da ka tanat ha ka bala rai ban busu ha ka tiga memorandum baka Khasi Hills Autonomous District Council kandai kawai ka bor ban ai ki tribe certificate ka mat pedeng jong ka briefing ka bang kwa ban le menta ka sngi ka dei bat ka phang ka ba ha ki benda ban kom jong ka ni ka snem ki bana ki ba shakhmat kala don ka jing ka kenhun ka bala wan ban ye kendu ada delegation balai lam daga HYC kabedai bad ka an ka order ka administrative order bala issue daga Department of Social Welfare hasnam arhajar arpo kani ka guideline ka bala issue daga ni ka department arhajar arpo ka ong ba ka lineage act lineage act ka bedai bad ka ken kur khenjat kam kham ban IST certificate ya non apply bashim jaj na ukpa lani daga kemi but ba ka practice ban shim ya ka kur jong utanga dagi genthai khasi ru kadai ka ba la ban sha de lor jong kani hadin ba ni ladap ban study ya kani ka order balik issue do joint secretary ya Rajar Arpo nalakot ya ka meeting berkentup ya ki idam in charge but ki officer jong ka ki HADC haka aku kratarik u berai ba Rajar Arpo sau di haka ni da jinya kenduk ni ilaya selop bat ilaya ya limbagi borok kini benta jong kini ka lineage act bat ka jinya tengku jong ka bat kini ka administrative order bela issue daga social welfare department di kabaring kong shwa kaba lebu jingkeli ya kaba ke department kam lakban ya dai di kolong ba ke lineage act kat kendai spak kendai penyo ba lab litra haki HADC kum ka bill la depan pas ka hadin ketu kalau poi ka sarkar jala kalau yo la depan proses ka limba ka Department of District Council Affairs but hadin kat kum ka provision jong ka constitution lapha ay ka bill panyo ya ka jing menjur jong ulat ya ka ba ulat dapat menjur bat ka long ka act kedai ka aka ka ba lathau da ka assembly lani ka parliament lani ka council da ka jing ya menjur jong ki babun na ki members ki ba attend ha ka sngi ba consider ya tu ka bill but hadin ba da pass ya ka bill kasalong act na layo eka assent jong governor de kamla banlong ba ka no order jong no officer kan long halor la ne kan yatingku bat ka act pala pas ta ka council tang halor jong kata ka no rimru kani ka city kani ka order wala issue khasnam araja aku ka long lupa ka ba bian bat ka bam la ban yeng ya ka judicial scrutiny ti kaba pade kalong ba gila yo rupan kemitu ya kini ki
guidelines. Lani ki kendon ki bay day bat ka jing ai SC bat SD certificate. Ya ka bala issue da ka Department of Social Welfare khasnem arajar khat sa. Di indang ila pulia bha ya ka ne ya ka bang ai ka pili choki nilap bagane ke OM bala circulate the principal secretary to the government of Meghalaya Social Welfare Department kadon kawai ka jing pambiang bat kata kalong ba kam kran AA syapang ka tribe certificate ba la issue na ki HEDC ka badai penlong ka kendon halor jong kan ni ka kendon unu briu la ni ka briu dak la yo bandan ni ka tribe certificate kil sala ban lek ban apply ya ka SD certificate na ka naki competent authority ya halor ka niru ni la shim ya rai ka take a meeting ba ngin penrung saya gini kindin ki ba ong ba ka tribe certificate na ka competent authority ka bamut na ka KHADC kan trikam haki jaka ki badan hapo pun usam jaka KHADC de kani gadai ka jing yelang ke balalong pratri penai ba arajar apusau ya ke ba hadin gilala ban hadin belada ban proses dalam department lapoi biang syaka ni jonga kom Menteri Social Welfare bat melada ban approve ya kan ni file maintenance ni dengan sebuah day ban sam pi kom di kolom media nan ba kini tepat ba ya kani ka rai ke ba khadu bat ke ba yen hadu mata ki record skim kedo AA henry ka shupin ibai ya ka jing bamla basic lack of knowledge and non application of mind na kaliang jong officer bala issue ya kene ka order kawan klam da perhat klam da legitimate but klam da smooth ru baka bor ke jumu ban issue ya ka noga order kamla ban long halor jong ka bor jong ka council ban thau an ya ka bala da ben jurru daga sok jala tigalong ka misinterpretation ya ka amtang ya ka an hendrai ka abuse ya ka bor ke jong officer ban le gini. As of now what we have done is to first reinterpret things as they should have been interpreted, and our focus was more on correcting an order, an executive order, an administrative order that was issued which would not have stood either legislative or judicial scrutiny. Pi kaba lada pilet through the debates ke bala don ha council ki record sampai ki syai bha ki bun ki members jong ki HEDC ki lai syambanta ha ke debate but ki kran baik ba kum ka council ka badai ka nongri nong dup ka custodian jong kiriti ki dostur but ka ban scam ya ki customary law kamla banyak persya ya ka practice ka bala don nadu pasdang ka balong ka jing shim jai na kalian jong ka kami de ka ni ka lineage act ka scam ya kata but nak tak tahu kenum dan dak nu ko order jong nu ka bala benlong halor jong ka e ka bala de ban pas da council but menjur da state government.